Ka jingïakynad ka la nang jur ha khappud Assam bad Meghalaya, hadien ba ki nongshong shnong na ka shnong Lapangap ha West Jaintia Hills, ryngkat ki dkhot seng bhalang kynthup ïa ka GSU, KSU, FKJGP, HANM bad kiwei kiwei, ha ka 25 tarik u Jylliew, ki la pynpra ïa ka ïing sah shipor bad ka jynrat ruh ïa ki tynrai dieng ba la thung be-aiñ da ki Karbi ha ka jaka ha Pynthor, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka dorbar shnong Lapangap. Ha katei ka jingjia la kynnoh ba ki pulit ka Assam ki la siat bun tylli ki kuli sha suiñ bad kawang da ki bom tear gas ban pynpra ïa ki paidbah bad ym shym la don kano kano ka jingmynsaw ïa ki paidbah. Hynne ka sngi na liang yong i ka JSU, ka jingïatoh wa da khut da ka dorbar shnong Lapangap, na bynta u lai paidbah u pynpra ïa kane ka thaw, u kane na bynta u chna Karbi, na bynta u thung u kep u kam ïa kane ka thaw, nang ba pu chulo. Te na liang i JSU hynne ka sngi, da ban ni u ïarap wa ki shnong Lapangap, Lapangap, waroh ka bri Hynñiewtrep kamjooh leh ïa ki dorbar shnong halang u pher u pher. Te hynne ka sngi man ka sngi ka wa sah jingkynmaw wa liang yong i paidbah ba ïing pynpra ïa kane ka thaw ka wa em hini. Ka jingsngewsih man ko ka thaw ka wa man sensitive. Na liang yong i paidbah em kata ka jingtylli, ïing pynpra ka wa man hynne ka sngi. Te kyrmen wa na liang yong Karbi ka man ka message ki na bynta u ap ki ïa ka second phase na bynta government u pait u pud sam. To ka jingsngewsih u la kam ka chwa u em u pud sam. Kane man ka message ki Karbi u to wa ha man ki wi cha to le bor ki nuan. Na liang u paidbah ka chim wi ka ri sienjam ka jingtylli waroh ka wi na lum sim halang ki dorbar shnong ki paidbah ka bri Hynñiewtrep kamjooh le lum Jaintia waroh ka wi. Im slem ri Jaintia wa ïa. Ngi wan hangne ban ai jingshem ïa ka shnong Lapangap na ka bynta kane ka jingwan kyntoh jong ka Assam bad ki la wan hangne ka pud, hangne ka pud sam ïa ka shnong Lapangap. Ban dei ka pud sam ba dang hap wan ban shna be-aiñ ïa kine ki jaka namar mynshuwa ngi nangne nga dang kynmaw bha ngi dang ïoh ban ïaid rally da ka suk na kine ki jaka kum ki para doh para snam kum ki trai ki jaka jong ki trai ri trai muluk. Hynrei mynta pat de ki la wan kyntur sha haduh sha kine ki jaka na ka bynta ban kam trai ïa kane ka jaka. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la wan ban pyni da ka bor ryngkat kine ki trai shnong ngi la jynrat ïa kine ki jingthung jingtep, ngi la jynrat ïa kine ki ïing ki sem kiba ki shna be-aiñ. Bad ha kajuh ka por ka don ruh ka jingïaleh mynne mynstep ha shuwa ba ngin poi hangne ki la siat da ki tear gas. Hynrei na ka liang jong ngi ngi khlem kynran dien. Haba ngi wan hangne ban ïakhun da lei lei ngin ym kynran dien haduh ba ngin ïoh da ka jingjop. Ai ba ngin kyllon ïap hangne, ai ba ka snam kan phlei, hynrei ka jaka ka buta ka dei ban sah, ka khyndew ka shyiap ka dei ban sah kum trai ri trai muluk. Na ka liang KSU ka phah da ka ruh kaba shai ïa ka sorkar lada kam lah ban pynbeit ïa kane ka jingïakynad hangne. Ïoh jia ba kawei ka sngi kan poi ka jingïakynad shaduh u pud ba ngi ruh kum ka jaitbynriew ngin ym shong klik ti, ngin ym ïehnoh ban ngin leh la ka jong ka kamram na ka bynta ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka liang KSU da ka ruh kaba shai da lei lei ngin ym ibeiñ ïa ki para doh para snam jong ngi. Ngi wan hangne na ka bynta ban ïa challenge, ban ïa pyni bor. Hynrei ba na ka liang ki pulit Assam ki dei ki khaput, ki siat da ki kuli, ki siat da ki tear gas ban pynting ïa ngi. Hynrei na ka liang jong ngi ngin ym rieh, ngin ym tieng. Ai ba ngin kyllon, ai ba ka snam kan phlei ha madan, ka mynsiem ïaleh kan ym duh. Wat la ka met jong ngi kan ïap, hynrei ka mynsiem jong ngi kan im na ka bynta ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ani ki nongshong shnong jong ka Lapangap. Te ngi ruh kumba kren president ka KSU ngi da support ïa ki. Te nang bar bata ka phi la i ba jong ka kyntoh jong ka Assam ngi condemn kata. Ngi phah ka message ba ïa ka sorkar Assam ba kim dei ban kyntoh ngi, ne bad ngi ruh ngi kyntu ïa ka sorkar jong ngi ban pynbeit kloi noh ïa ka.